mentang ila awan wat tham sha wa ir seki wa ir mentang idang bun pha ki tham mar ki sa ha wa ir ki tham wa ir ka ba bun ki mau ha kamne bun ki krem ki kro bun ki maurit mauria mar ki dayo jing bam ha poliur plastik yes kan tham bat kumne dambat kumne da kiyo tam ki tham ba hem da kiyo banai khap ti kumne de section lut ba phai mar ki nep ha ki ne pe ki nep ha ni trong tham kadao kem tham de kem to ayo kerap kamrit alah apa dale dai dai ngilayo kan ni lah long man phon srawa ha phon srawa la ubi pat kan no kalong dawai kok snap ratio shed bim tu ina ada di pulit Delhi iba tiyo tulop yung kilang baka kajna no paiba apadu pede kibam kala kibom kelai paiba pai ka tham ka ni ka tham yong ka ni ka tham yong ka de na ku we ki tham na ka we na ki tham ka balong dawai pha ka be rap ha ka ba ya ke jingpang ka badon hapo ka met juri ki breu tam ki badon sapo kum ki jingpang kepo pang suot pang su jendong pang nip song mau shed bay plum wat kho snap bat egg bat sem bat ta bat ne shed bay plum te tuki sma uli sma jabbo sma khong sma kencing phak de ka da wai ka sir thai phak ka bayarap namta kamet jungi ka dan hapo au ka badan jingpang hapo tam ha ka su jendong su jendong pula ti su jendong ani yok su jendong bandai te sipang asam sebar ani ga yarap ha tak shet plum pidi to ga sma uli sma jabbo to tak sipang ha po khasan minit kala jen bat ataru yaki khna au yaki kanthai tam kini ki batut kini ki bladar sepo bladar lipi kini batut ki plakun kini ki ba blintum deipor ka yarap ha shed bay plum do wat kho snap to ka bi to ka kita jabok jaban ki bami bayuli na po jong ka tham em to ki ka yong ka to bami ato ba shed kedi gitu kay rap ha ban penja kay rap ha ban penduna bat ha kaliang ka suod bat ha kaliang ka song mau kini song mau ru pila bandi dari asin lesin sitayo di me di tham kham tam kini tham yong kini tham ki balulia pha tham khasi ya keleng ki ya cerum kaneng ki wat pha kham tam kita belayo ba mi kinjamarat ki bolong bi kum buseng kinjang sia itu kiwe kinjamarat bolong bi em te arung hamet yang katham long dawai pha pak bandi mal kata yo la ne man kasiru kabiang te kira pa po kamet ha kaliang jingpang tibi ru ngam suang la don jingpang tibi teng si jadi di pha da kum tham ka rap ha por badang khana ni da jindong su jindong tu da ai mei ani jing su iuli di da kabor si tak si pelaru ni menta pelak hamrang bal sutu kan jing jon kam ki jing rap juga pat kini ki basu jendong kini kan thai batut ka jing poi period kini ki batut ki ni ki pelakun tiga rap ha bat perkui tang ba tadi ki barmet petem long mar putip ki barmet pete tadi kami hab long man yo kha man sempat dipor ti kami hab kita kadang kian no tang ki barmet dei kiwe ki jingpang kay rap ha setli bim to wat kho snem lamar kini tham yong don la arje la ki tham li ki tham yong dan ki brown dan tu si jam me bro tang kini ki tham yong bedaka ha kini ki batur ki balulia tham khasi long him khasi im to ni long rom khasi hi tungi balulia ki baklang ki ba tur ki ba bam kat bayo dayo ka slading ki bam
Tayo ubseng ni kibam. Eh, aku beli sibun perlok.